ngai kublai dap arfusnem ya pi baro akan dikasngi ke pemerintah bila jiat uya kasngi ke biang pha sau terik uya yom akan dikasngi ke ba kum kejat benri khasiru ikan mau ya kata ka bakiong ka khasi au kening di ini ta kasngi kersiu ya kejat benri ke jongi ha ka bos im tirosing la yang dekat ma persya ya ki pharang nanu menia bangasngap ya kan dika jengkran pia pendek musim ha phi kinong lor jam mo syai khun suet kum ta terten he bangapai ya kan dika snong ke jong phi ngayo i ka beneng kok ya ka snong ka bala syai ka baar ka snong ka bakhut snong ka itenan ka badan har jong jong nu ulum bat kham tap ka snong ka bala ker bar sodom da ki jakarep nang nu phinyo ya ka snong ka bakum kata mo Fas kadang ru dan jakarep, fas khmat u jakarep, sadir u jakarep, tang kado mitar sada fiong, tang lai fo mitar mu ke jaka ka ba, long khendo ka bala banyat, te ngasnguru ba filong ka snong ka badan bok, bakandan ha kandi ka jaka. Ngapit ki priur ka bala syai ba mo, baro nathai ki ram stai tam tak singin ya khut melakasi ngaptip, lalu ki kena adu ki long kemi samla ki khut ba ja itenat. Kamtam ki samla kan thei samla chenlang balong kemi kia phu bhan mar kan dika jingdap arfusnem jo ka snong ki jing ruai jo ki khna priang meneru ki basot tenat ka jing shat action song jo ki samla balong kemi ro ka bi tenat bar kamtam e ka dika jing ruai ka bala pendi bala pendit pendiang dang ba phaibok achuble ye iru na bang ne ka por ka jing yarap ka jung i na patamat pendi ye ka dika music video te sisin balarung ka youtube te lapau ro dak perthei bor ka wei mo ngaru de bise le youtube ngatip kibu selami YouTube lah ida paro kau ika percaya kau benar mentak kesni kibu ke setiap ia kesnong lorong jam mo iba fiber ila shoot ka video la pau kesnong ki thau ke jongfi tengi dokumen balom baju i ka percaya kan tip ia kesnong lorong jam ngalap puli ngala snap ru ia ka history ka bala penbet penbiang da iskat tri jo kesnong ngasutenat ba phia long shai philong khut ha pimburi ia ke jong shisha Hakai istri pia tho ye kijing ke bagas nong ke kendu ye kata ka jingmi kalau renjam biru mo sim laburi pilon ki ba ai phak baik penyatu ye ke ba raja ka snong ka jungi nyim di bon buri ye ke ba nyim sutana ta po ka snong ka jungi khnang ba kanlong ka jingi kai yangi ba kum ka snong ka thau ngi de ban ya shafrang ban ya trailang te ngamtip kali ter sirit ni kadang kadlo sekretari ka don panang ka start mo pedon tang life kena yeng don sangot ki sipai ni po kan si don kan po ajar ngot tip sipai don em we mo don ru ki pulet nang ta don ki pa trainers bat ki bala puleru de ki bala pule ki graduate but post graduate mening ida wan nang tai ni wan ka kalinga bat kini ki samla dan angut ki bi nang tai na po mo kulai ki wan ka local taxi ki penyang yingi yang yen le chalor jam Ibu ni kita ide ibu nang song jo piende yang nang puli biat visa. Ngalengok ari. Kalau renjam dan se bala puli biat. Yo hande babun ba banang ba start. Ki balik post graduate kumta ter. Ka peni ba pi ki snong ne ki kimi ki pa kham tam ki de ki be ya ka jing nang ka jing start. Ka de ka ba ong i assistant engineer jongi. Ka ba kong san tam ka jing em ka jongi ka de ka jing nang ka jing start. Am tam ba pi nang pi start ru pila ya. Yo ki kam ki jam ki babet ki babiang. Di kesnong hi kebadan ke benang ke bastat ke di melong kesnong ke baya syafrang kesnong ke basyai ke jing trekam kesnong ke bala banyak kun persya ye ke dugi jing ke bawan ha kesnong ke thau ke jongi tang bai saudar yang ke dan ke benang ke bastat bagi nang ya sadin mo ha ka jabin ke jongi akan mau sa ke jing ong to orang ba ke por election ajar fulai ong war ke jabin ke nong seru ke sadin ong mo ni sadin balik ke jabin nginang ni start tang ba ha ke jing mur ke jing perkhat ke jongi Hakai jingnya terikam ke jongi pat niya sadin. Tingalap ya kani gawai. Kata kajing sadin kaka jabing kalong ba saudari ong makan ke school LP yang ni. Kalau jat ban ngilara ano sa cepo iyeng dorbar. Kadaw kalong namar bakadan ke jing pembiabek ya bian haka bedai baka snong ke jompi. Ngangong lara kala biang kan ke school pilih penbiang ya ke jaka pilih bek. Mana barang terai ya kan ke school nakaliang jong aku MDC ngan sanction. Masnano da ko bagi LP school kanang bagi hap ke baret ke jungi kinyo ya ke school ke babiang bakin yo ru ya ke jikai ke babiang
Mene saudar ngik se lo ba khamai thar mau lo kawang ngik tu ki melin lo mchua ki mechna ta surok si kilometer mo saudar na rang ngik se ang nei ka jaka la yong saudar bersina surok ki tra kendo gil ayam ka soken balikan kata ka ar kilometer namnon kami bala cuba preston lek tang engineer lo di ban ai kita ka surok mo kasnong ka bala penmi ki sipai kasnong ka bala penmi ki polis kasnong bala penmi ki nurse la penmi ki post project balai bandek banyak bakum kata kasnong ngangong kana kapen ngan wayar biang sa senior sorang ngelek biang pi ki engineer deban ai haba ka jaka ki pai kil ai tabong ngi bun na kasnong ki bala ai sorok tama jaka mio namar ba ki trai kendo ki bisin ki ya khapnam nai penya hi sorok na ka jaka jungi ki ongum ta haban sange ka ai sorok pile yang ni pile ai ta ka jaka tengos ngo ba kan kapor ba kamdan jing banyo ye ni ka surok na po rikse ang na po laurun jam gi jong phi te am kan ma shu usnam ayu bangala wan chini se laurun jam ya nang pa na paryong ti surok ba phi ki school ki khna nang tin po nang ni na laurun cha po paryong lawan ta kapor nya lam isoda de ngai ong ban ya pun khubor no phi pa kan ka sarkar ka sam jar ka ba ong bo ka skap menti ma penyo yang sungai ya ka jak nang ti ha du kan ka jaga pun ka phutwa tu jika badan tu kajengking baki wista sejrong te nyeptep ngnya amso ya ka sarkar ka ai na ka ai ka telpubli na ka surok te la ka ai ngnya tino da ka JCB na ka MC scheme biang saudara ta mo basen kan nu thai kan poi yo kam dam na MC scheme pri barit mo ham anai ki pung nya ban ai ki panchana ye ki skol ki balang kam ta ter te la da ka dam ngnya krut no na ka scheme MC fi ta man yo surok ki Prasna lawan jamah ti dekat JCB rakam dap sistem lungin as ke sistem ban mo kata la anu ko por jung waktu Berlin nang tamano ne kong Irene dep kong Irene wan sa doktor Peryong mo lawan mbak brol berbahasa kelihar pen ai sulok no do MDC bisa aja kan yo pia boykot la syai mo bong rikse dah masuk ya boykot dah du ai ko bun ni te so benut mo Tengah sepek, saya pendik lang bat ki nang alam senang, ta mengakwa kan gawe. Ba bangi ai kini kini skim senang, senang kam ide banjadon gajinya teli. Nga kini ski ki bawan nyawan pek kita ka jingki stai siapo nang rilong haput jong ka Eastern West bakari boy. Kasna ka jingki ka balai folak ka wan atau ka wa khri ka ka bahe ba ka pentua ya kini ki nong rem jong ka jingki. Gila ay na po ka disakos sa laylak siteng o kya kini kinang mas saudar pabalik paskim tu lek yalam kit khat isi mas niyo umya thosyo ina noru ska maro trehin dali pe ka jing tre ka tre mulo mala de nyep kwa bakiwan ki skim ki kampan roy la kalong na ko MBC no MLA no na ka sarkaru ba shnong ngendon ka je kini mo de nya tre da ka jinga sutu jumut da ka jinga telilang ko wei bat da ka lenti ka basai ka babek di kwa ba kisnong jingi kalong kumta sa ko ipat kang mabanong nga nakapol nga try ka haba asnong ya kalau renjam pila ada upul sama biang ong saudar kamagam chu kanu ka jing kini uput baling ong kumta nambar ba nga ladon sistem ang tayo po district council kibabun kisnong la asnong komunite kumbay kisnong karnise ya kalau renjam ane hadin la asnong pat dangdan gijing ujar oh uput jungi uday nang ta kita ki lawan kini uput sangi kami gijing ya kabapjan baro kisnong handa po ori kasi jungi kilong kumta ya kini put man la kasngi ya habia khat hajar hab khat somon yakin soda de kasketri sang banyak penbaik ya put usam katong gajing ka bakharawa namara de kini uput usam ada ngile kini ki kampen roy kanwan gajing aja nebut kawi kasnong kamsya kawi kasnong kasya nya tri kam kum no bolong kumta ni siapa motorasan ngam da bun kisnong ke bakom kita lestang IWR kidon lagi bun kisnong kasi jingi kilong kumta ni aswa kasnong uput usam tham tikna kami gajing aja nebut tapi yang dia polon jam pila rong ka sensas kembang saudar ngik se menne pila trehi gajing tre sis pak sngi kibabun pila yang hi halang ke jong kejat na takadau ngai bakam jing ban ai ya kan kesurok te nyem tip ki rule jong ka pludi ki ong komno dan kam ka nomita dan kam ban aja give dit kum kita ter ten rei nakalem jong hi ka dis konsen ngen pek kat trelang kang ba kan kasnong kam ong sodam ne sapek hadin san snam se lawan kesurok nakam pernai kam syai kan kasnong le kala syai lupa
senong ke jong pi la penmi ki nong ruai la penmi ki samla ki banang ki pastat ngada sukumen da sarong bakan ke senong ki mi ki sipai menyadaya kari ke jongi mi du ki nong penmi film kumba faibok mo dei mi khan ni ke senong sukumen sibun bat ke wei ke ba ngai iang ni ka long ba pilong ki breu ki brashai mo ki brashai ka jing nang ka jing start ka jing dan yang ki banang ki start kam dei bandon ka no ka jing ya ka snong kam dei bandon ka no ka ding ping kyang ya ka snong ka dei ban long pan ban ka jing mentoy ya ka snong ka thau ka jong pi bang ladon kat kita ki nong snong nga pulika ya ka ka souvenir ru ngai i ki jing tho ki basngol tan nan ha mo ki ki kentin khasi ki bapaka ngai iri ki poetry ki bla tho di ki khana school kamnyar bangin syam maka thain mo tharasan jongi ya ki ba mi ki samla ki ba kum kini ki ba perkhat pi kesnong kan rakhi tangar posnam kala penmi kan ikan ni ka souvenir kamne bat i ba man ngang ngel ngo kum ni kan kesnong kala bat penmi ka kan ni ka souvenir mo ka ba pen i piladon ya ki ngelam snong ya ki ni ka snong ki ba bet ki ba la ya be ya ka jing start jong ni ka juk ka ba mentah ai ba kita ki baro ki badan kan ni ka snong ka jong phi ki ni mlong ka ding pingpiang ki namlong keting sadin nam ta kasnong ka thau ka jongpi to ta ka school nga karpat ya i secretary soda jeng banyak penbek ha akan ku jaka nge nyebu bat nga karpat du ya kita ki badan mo ki so wit so thut ki bam so ya hap ya kata ka jengbu ya school banyak bek habang ya bek mangi kalong ka jeng mentoy nam ta ki hap ki baret ki jongi man ngi i belada dan ka jeng bam ya bek akasnong ka bide jong ka school ka sarkar kala ban sim na ban penduk no ya kani ka school LPG fi kala yo deficit ka bomod ka tulap la siu na ka sarkar wat ka UP la siu da ka SSE kidang bun ki snong ki school ki babapli ki haban si tulap hina ka snong empat yo ai kindat na ka sarkar hap sia penmi ap sia senyang hi gay try nong snong fi ni lai fi la yo lupa ka tulap ka brasiu na kalang jo ka education department mata ka daw wanum sya bagi ni kijing ki badan khmat jong phi ken long kijing thun ki long kijing penwit ya ki atlik school ki badan hang ni lengi nya trai lang na kam ta kijing keu kijing roi kijing pa jo kisnong hi baro ko wei te sai sin nga ai khiblei phi baro ki bale dalang bat ngi kan ka por ki bale ai kijing ruai kijing shat pil ai ru ki jingkan kham tap ya kan ka souvenir ka bala penmi ka long ka thup sa kan mau ya kan ka jing dap ar husnam jo kisnong ba kam jur ka music video kan pen pau cha ka parthei ya ka jing internet je kan ka snong ka jong phi ya ka jing sha je kan ka snong ka jong phi ai ba ka snong laurun jam wala da ka padon ya ka sulok ru unrei ka long ka jing shai ya ka mothar ashan ka jongi masuk tenat du ba ka souvenir ki don sibun ki nong rap pi pen sibun ya usoplang ya u biskot ba kam ta ter kan ka surok kan ti bangiyai kam da jingai thanang neng tai hapo ringik se kam da jingai ten rei hen ka juk ka pamatang dan kam hi ka surok kanang ba kum kita ke ba ongi sodam nemo ki ba khakhur sistem nanti mo ke ba ki rutemen ke ba kendu ka pang sistem kinam don ki jing ba kam don ki jing ban ai kan ka surok nomor kam de ka jaka ka ba jingai ke sai sen ngai ki beli pi boro ke ba don ka ni ka por ngai skem ba ka de ka jing rakhe ka jing kan mau jing ya ka jing dap arfus nam ya ka snong ka ba la don ki long yeng na do ka por jong ujumai ba ka ba la pen pawa to ka souvenir ka yelong ka snong ka ba ai ka jing ting san ka long ka snong ka ba tiba jing sai ya kan ka thang ba ka don ka jong hi baro ko wei to wei nang kurku ya ka snong ka thau hi baro ko wei ai ka met ka ba kot ka ba khya na do isodar iskat snong ki khot ka step committee jo ka snong ki rirong ba kilong twe kilong pa ki khol samla ki hep ke baret gen like ka jing pang ki jing sitam ba kham tap eru ginyo ya ka mesim tip beri tip blai kum ki nang snong bandan ka jing teli ki jing i life ko dai teli ki yeng dan aspa tam ki nang snong daga masuk ngila menya im daga jelong ko wei daga jing i ba ka jelong para nang snong sai sin ngi scam bagan kasi ka long kasi ka basa kan mau nam ta jo pinang baro kulo sibon ni pi baro ublen kurkuy pi